surok jong ngi mynta la 15 snem, ym don ba maramot ïa utei u surok jong ngi. Te kata ka jingsniew u surok jong ngi ruh ka la long kaba shah ba palat, ta ka daw long ba ngi nga ïohi ïa ka jingjynjar jong ki longkmie kiba dang kha dang pun, kiba pang kiba shitom, kiba kamai na utei u surok. Khamtam lei ïa ki local taxi bapli, ki ïa im ja na utu u surok, ki ïa bsa ïa ki khun ki kti, ki ïa kamai da utu u surok. Hynrei nga ïohi kim kheiñ shuh ïa kata ka jingduh ka jingsniew noh ka kali ka jong ki. Ki ïa leh ban beh ïa ki trip tang ban ïoh ïa ka bai khaw khun. Nga sngewsynei da nga peit ïa ki local taxi kiba kamai ha utei u surok jong ngi. Na kata ka daw kaba la pynlong ïa nga ngam sngew lah ban shah. Ta ka daw nga mih noh shakhmat ban dawa ïa ka sorkar ba kan pynshna noh ïa u surok jong ngi. Ka jingsniew jong u surok la kham palat ban ïa ka 15 snem, 15, 16 snem. Ki nongmihkhmat jong ngi la don katno ngut ngam lah shuh ban ñiew. Na uwei u MLA ha uwei u MLA, kajuh ka jingkular, ynda la jop kin pynshna ïa u surok. Kata ka dei ka jingkular jong ki MLA kiba pher kiba pher. Kiba jop ne kiba riam ki MLA jong ngi kiba ïaleh election na ka Nongpoh constituency, baroh baroh ki ong ïa ngi ba da ngi la wan sha ka thong ngin pynbha nyngkong ïa u surok. Namar u surok ki tip ki ong ba u dei u petlum jong ka ïoh ka kot, ka kamai ka kajih jong ngi ki paidbah. Te baroh ki kular ïa ngi ban pynïoh ïa utei u surok. Phew se haduh mynta 15 snem ym don ba pynshna ïa u surok jong ngi. Ta ka daw nga kum ka longkmie nga don kata ka jingsngew bitar ba ngam sngew lah ban shong kli kti hapoh dpei. Na kata ka daw nga mih sha madan ban dawa ïa ka sorkar ban pynïoh noh ïa u surok. Da ki spah tylli ki ban ong ïa kita ki shnong te naduh Marngar Pynïaw te da ki don da ki spah tylli ki shnong. Haba une u surok jong ngi ym dei uba kut tang ha Mawlong, ha Mathan, ha Marmain. U surok jong ngi u ïaid lyngba sha Sonapur, u ïaid lyngba sha Jagiroad, u ïaid lyngba sha Umsning, u ïaid lyngba sha Byrni. Kiba bun tylli ki lad ki rung na une u surok jong ngi. Na kata ka daw kaba nga ong ba da ki spah spah tylli ki shnong kiba ïaid na utei u surok. Na ka liang jong nga, kumba nga la kren ha ka media kiba la dep, lada ka sorkar kan shna lashai u surok, lashai ngan leit noh sha ïing. Lada ka sorkar hadien shi bnai kan shna, nga ngan shong beit baroh shi bnai hangne. Ngan ym khih nangne lada ka sorkar kam pat pynsngap ïa kata ka jingdawa ka jong nga na ka bynta ka jingdonkam jong kiba bun ki balang, ka shnong, ka thaiñ, ka dong ka jong nga hi baroh kawei. Ka daw kaba don ha nga ka long tang kumne. Na ka liang jong nga ha kaba nyngkong ruh nga rai hi marwei ban shim ïa kane ka issue. Lada ngan wan bad ki paralok, ïoh lehse kane ka plan jong nga, kane ka jingthmu jong nga kan pra noh, kan pulom noh. Namar ba haba ngi ïaid lynti ha kum kine ngi ïakynduh shibun ki jingeh, ki jingshah pynshoi, ki jingshah pynbieit na ki paralok parajor. Ki don ki paralongkmie kiba tlot ki jingmut jingpyrkhat, ki ran dien noh. Ki don ki longkmie kiba rai kut, kiba ïaid sha khmat. Na kata ka daw long ngam kwah ban ïa ïaid lang bad no bad no, nga kwah beit ban ïaid marwei haduh ba ngan da jop ïa kane ka issue.